Kajing kublay step iwe baro. Kiba pet ye kini ka program hakani ka step lemba ka Good News TV. Kajing puson hakani ka step gubamenta. Kalong halor kajing im jong uway usyakri barit jong ublay. Ubangala wanong udi usenran ubari jong ujisu. Ubakakerteng jong ulang Barnabas. Ngakwa ban keren kendiat chapang uni ubriu. Bat ngan wanra kajing puson hapadeng jungi. Uwe uni Barnabas. Ka Bible ke thu ingi tang kendiat syapang uni usenran ubari ubajarjar ubatreirat ba yakakam kajong ublay Barnabas gila banong ulong si Shaw Shakri bila khot kerpang da ublay hagaba ula pendut ya kapor jong u ban pen kerpang yeladi badru da ka basya jengit badula yo ya jing khot nang bau mensim bakhoy jong ublay ka basau tanat syapang uni ubri kalong Bau blay ula pendang kam ratba yauni usenran bari jong Barnabas. Hakilai tili gijing Shakri. Kabaning kong kajing yalak lani kata ka evangelism. Kabaar kakamban seng balang lani church planting. Bat kabalai kajing hikai ya kaktian ublay teaching the word of God. Kani ka kerteng Barnabas. Hakaba mensua kani ka kerteng Joseph lani Joses. Henry la syukot sin daki apostol Barnabas kekerteng Barnabas kamut ukun kajing pentingan lani ukun kajing aiman sim kam gi apostol lanang kabasau dekat kabalai pun riu Barnabas uday na kajaj lebi bat uwan na kasnong Kipros uday unong aiput bat unong aiman sim ubari yaki balang hakita kipor Kamta meka balang ha Jerusalem, badika balang ha Antioch. Bad ngidan kam bantip ikini ke way. Badai uni Barnabas. Ubala Yeshem bad usol. Hadin ke jing kalabamut ke jong hakalenti sa Damascus. Badai Barnabas. Ubala yalam ya usol. Ban pen ithu ya usol. Haki apostol aku tu kapor hakanong ba Jerusalem. Katkum kikam bi apostol nang kabakhandai dekat kaba arpun riu arpun nyo kijinglong bakerpang jong ni ubriu santeli kijinglong bakerpang jong u kabaning kong ka Bible ke thuingi ulong ubriu ubabaha a good man kabaar ulong ubriu ubakongo ya ka jingalam jong ka balang bat ki apostol kabalai ulong ubriu ubakroy vantrei ya kan no kam ia kabaka balang bat ki apostol kila benchet haka terpeng jong u kabasau ulang ubriu ubasbun mensir kam tamban Krisyan ni ka kam jong ublay haka por ki apostol bat kabasan ulang ubriu ubladap do mensim bakhoy jong ublay so tanat sapang ni usenran bari jong ublay Barnabas bau Paul ulayalam ru yu haka first missionary journey ke jong u haka ban yalap ya ka kerteng ke jong ublay dan tang kawai ke jing duna uni ubriu bagata ngilap haka ki city upos ki nong Galatia kala nong gabaar kada khot khatway du khat saw haka ba Barnabas ula syak penshit hakikat tu kat diki jiu ki bawan na Antioch haka por bakedon ke jing kenduk lang jing ki jiu ba ki gentle ki lalong Kristen kala wan ke jing penshit yo Barnabas baun isi no igini ki gentle bat baun ya lang lok no tangbat ki jiu Henry ka pasngaw tanat kalong wat ula syariam hakata ka jingriam. Henry ula kloy ban kala ka bamut ban pai pat shaw blay. Kabakut ka jing im jong new Shakri jong ulay Barnabas ka Bible lemba ka history ke thu ingi. Bula yap na ka basya lentemau. Hakikat tu ka ni ki jiu ki bawan na kari Syria ban na kari Salamis. Nama kata na ka jing im ka balingkot ba ka jing Shakri jong new Ubriu u Barnabas. Ngakwa naman raay ki lightly ki kubor ki bakodor. Kabaning kong nakajing imu Barnabas ubriu jong kajing penkongo ngi imakisngi hagabalabon kajing tamsneng ban ni kajing penkongo kajing khot yang abingi hakani ka step kalong na kajing imu Barnabas kadang ka kubor ka bakraw yang abingi ban kata kalong ka kubor jong kajing penkongo hadu katno ngilala ban penkongo ban hadu katno ngilanang ban penkongo ada usim jong kisim ban utrai jong itrai Jesus Christ Upen kongo yo kpa jong
ban wan chika prathai nagabata ka pop jonga ba jongi kanu ka kraw ka jing pen ko ngo ka jonga ka jongi hakiki mi ki pa haki bahalor kinok sinsya ka khamtam hakmat jong ublei kaba ubanabas ubriu ubasbun mensi ubakloy ban Krisyan heka kam jong ublei sapuli kam ki apostol nang ka basaw dekat ka balai punyo kaya thu ingi baula dino ya silang khot ka jaka ka jong u ban Krisyan ya ka kam jong jingela naga banta ki apostol ka jing khot yang abingi kalom ublei la kur ingi ka kam ka jam ka papiang ublei la kur ingi ka kot ka khia la kur ingi ki babong ki banta ka jing im jungi hatu ngilalong na em ka jing kur shiki wai pat haka bangin Krisyan ya ka kam jong ublei om ta na ka jing duai Henry kum Barnabas ban Krisyan ru de ka jing ai ka jungi shika kam ka jong ublei kabalai bat ka bakhat do Barnabas unong ai mensim yaki parabanget kani ka kam ka bari ka utrai panlek ai mensim yaki parabanget jong ka balang ha Jerusalem bat ka balang ha Antioch bat ki we bat ki balang kai ka banang penla ingi kum ka balang bat kum ki banget bangin san na kini jing im ken mau bangin dan kam ya ka jing ai mensim iwe da ka bay selok parlok da ka bay ai mensim parlok ki kimi ki pai yala ki khon ya ki men ya ki para ki jongki kadi bandon ke jing ai mensim ka ba man ka por pat kata ka ke jing im Kristan ka basno tenang ka ba nisan hala ka singi nama kata ubleng kur huingi lama ka ke jing pusan ka baling ka ka step na ka jing mu Barabas ka jing pen kongo ka jing subon mensim pat ka jing ai mensim kan long ko khubor ya ka jing im ka jonga ba ka jongi ni ne pendam ha ka jing duai trying ai ngu imagine ka step ba melakran na pedeng jongi labai ni jing pusan ni balingkot na ka jing im jong ni usenran ubari me wan ra hangi ki lai ki khubor ki bakor ror ka khubor jong ka jing pen kongo ka khubor jong ka jing treasure ha me ka kam jong me ba ka khubor jong ka jing ye ye me ko try ni de dwai sha khamat je me ko try be ye ye ka ba men kur khu yengi ki ba ngap ni ka jing pusan ka ni ka step pala da mela ban pendan kam ya Barnabas ban long atiar barat ba jong me pen la yengi ru ko try bangin long ka jing kur khu shi ki wei pat ha ka ni ka jing im ka jongi hala ki jong ki jing e kendo ko try ha ka ni ka step ni ngap ni ka tien jong me ai ba ka ni ka jing pusan ka long ka bor ka ba Krisyan ni lang ba jong ni ka singi ha ka kerteng uji sunga duai amen